Khublei shibun ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel bad nga khot nga wer ïa phi baroh kiba dang wan thymmai ha kane ka channel ban support da kaba subscribe, ban share, ban like ïa kane ka video. Katba ki police lane ki research and rescue team ne ki kynhun bapher bapher ka jylla Meghalaya ki dang ïai bteng ban wad ïa ka Sonam Raghuvanshi kumba 7 sngi kynthih, kata naduh ka 2 tarik mynta u bnai haduh mynta hadien ba la lap ïa ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi. Hynrei mynta ka step na liang u CM Conrad K Sangma u la post lyngba ka Twitter jong u, u la ïaroh ïa ka Meghalaya Police namar ki la ïatrei bor miet bad mynsiem ban wad ïa kine ki shijur. Hynrei ïa kine ki jingjia la leh da ka Sonam Raghuvanshi, u kurim jong u Raja Raghuvanshi, bad ka la ai kti sha ki lai ngut ki runar. Ïa kine ki lai ngut ki runar, ar ngut na Madhya Pradesh bad uwei na Uttar Pradesh. Ka Sonam Raghuvanshi ka la wan pyndem hi da lade mynnin ka miet ha khmat ki police ka Nigaj Police Station, Nagpur. Ïa kine ki lai ngut ki runar, ar ngut la ïoh ban kem, hynrei ïa uwei ki dang ïai bteng ban wad. Ka jingtohkit ïa kine ki jingjia ka dang ïai bteng, kat haduh ngin ïa shem biang ha ka next video. Khublei shibun.